Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, ha ka 30 tarik mynta u bnai Risaw 2019, ka la pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka South West Khasi Hills District, ha kaba u nongïalam ba rangbah duh jong kane ka seng, u Bah Lamphrang Kharbani, u la shim ïa ka bynta ban pynsmai ïa ki nongkitkam bathymmai jong kane ka district, ryngkat ka jingdon lang ki nongkitkam jong ka seng kmie bad kiwei kiwei ki nongkitkam na kiwei pat ki unit kiba na kane hi ka district. Haba kren ha kane ka sngi, u Bah Lamphrang Kharbani u la pynpaw ba la seng ïa kane ka seng ha u snem 2008 ban ïakhun na ka bynta ka jaitbynriew, bad ka thong jong ka seng ka long ban ïada ïa u pud u sam jong ka jylla. Bad u la ong ruh ba ka jylla ka don hapdeng ka jingma namar ka jingwan rung kyrthep da kiwei pat ki jaitbynriew na kiwei pat ki jylla. Lada ym don ka jingïatai, ngin ym lah pat ban ïa thrang, ban ïa rah ïa ka jingma. Ngi donkam ïa ka jingïatai. Ngi donkam kata ka jingïatai pat ban ïa pait noh para ma ngi, ban ïa sngewsih noh para ma ngi, ban ïa thrang noh para ma ngi. Kata kam dei ka nongrim jong ki seng balang. Shisien ba ngi rung kum uta u seng balang, kaba nyngkong eh ngi hap len lade. Kumba ong da ka ktien phareng mo, sacrifice. Ngi hap nang sacrifice shuwa ïa lade. Bunsien ngi shait bun ki jingpyrshah ïa ka sorkar ruh, haba ka ïaid ïa kano kano ka rukom ïahap. Lane kaba long pyrshah ïa ki nang ka sahlang ka jong ngi. Ngi hap pyrshah, ïa ki por lehse bunsien ngi shait shah kem ruh. Te ka dei ka jingshisha ba shiliang ka kjat jong ngi ka don ha khmat, shiliang ka don ha ïing. Te lada ngim don ka mynsiem ba ngin len lade pat, kumno ngin ïoh seng balang? Te bunsien ruh ngi ïohi ba ki dkhot jong ngi, ngan ym jer kyrteng ïa ino ino. Mo, especially ngan ym jer kyrteng ïa ino ino. Ynda nga la lap na ka area jong, nga la lap na shong shong, la bun la lap. Ki nongseng, tang nangta ban kup ïa ki shatri jong ka seng. Ban ïoh, ban bah ïa ki shatri jong ka seng. Namar balei? Lyngba jong ka seng ngin ïoh ïa ki kam kiba biang. Lada phi kwah sha ban ai ka jinglaitluid kaba biang ïa ka jylla la jong, ngi donkam ïa ka seng balang jong ka jylla jong ngi. Bad ka seng, nga sa poi, haba ka duh nga sa poi hapoh ka seng HANM, ngan ïathuh ba ïa phi hadien ka jingïohi jong nga ïa ka seng HANM. Hadien ka jingïohi jong nga ïa ka jingshakri jong ka seng HANM, kaba shakri hok ïa kita ki paidbah jong ngi. Ka bym ju smiej, ka bym ju rieh, ka bym ju tieng ïa ino ino. Ka HANM kam dei ka seng kaba shu leit ban pyrta shla tang da ki kyntien. Nga ïohi ba ka HANM ka dei ka seng kaba nud ban leh syndon wat la da ki kam. Ïa kata la sakhi, ngam donkam shuh ban pynshai hangne, hynrei la sakhi lyngba jong ki khubor, la sakhi lyngba jong ki media electronics. Ha kiba bun ki liang ba ka HANM ka la leh. Naduh ki kam pud kam sam, kiwei ki shu ïakren tang da ki ktien. Bun ba kiba shu ïakren tang da ki ktien. Hynrei ka HANM ka leh beit na spot, ka pyni beit ïa ka kam. Bad la ki phai sha ki thaiñ Shallang, Sngewbha ruh, u Khari, u Khariong na sha Duriaw u la wan ban capture ïa ka business jong kita ki trai muluk. Ngi phai sha Jaintia sha Khliehriat ruh, Ladrymbai ruh kumjuh. Ngi phai sha Shillong ruh kumjuh. Ngi phai sha Ri-Bhoi ruh kumjuh. Ngi la long minority ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka jylla. Dei lyngba kita ki dawa daw san kiba ka pynlong ïa ngi ki samla rangbah kiba ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew, kiba don la ka jingkitkhlieh ïa ka khyndew ka shyiap. Ngi la form ïa ka seng HANM ha ka 26 tarik September jong u 2008. Mynta ki lynti ïaid jong ka HANM ki la jan kor sha ka rta kaba 12 ha u snem 2021. Ïa ki kam rangbah kaba ka HANM la noh synñiang ïa ka ri bynriew. Ym dei ba ngi noh synñiang tang ha Ri Bhoi District, ym dei ba ngi noh synñiang tang ha South West District, ym dei ba ngi noh synñiang tang hapoh North West District, hynrei ka HANM ka noh synñiang ïa ka jylla hi baroh kawei. Ha u snem 2012, kaba ka sorkar Assam ka la wan shna beaiñ ïa ka ïing pulit hangtei hapoh Umtna, ha khyndew ka shyiap ka jaitbynriew, dei ka HANM Hapoh ka jingïalam jong ngi, ngi la beh dak ïa ki bad la thang synod ïa ki. Hato kam dei ka kam rangbah kaba ngi leh ka dei? Ha u snem 2014, 18, ha 4 tarik December, ngi la hiar sha Nongtdu ban thung da ki mawbud ki saiñbud kum shi bynta ban ïada ïa ka shyiap na ka jingklun jubor jong ka Assam. Kata ruh la dei kawei ka bynta kaba ngi leh ïa ka rangbah ka jubor ïa kane ka shyiap jong ki paralok snam te pok i Pnar. Bad ha u snem 2013 lane 11 lane 12, ngi la hiar sha Block 1 ban put syndon ïa ki mawbud Assam kaba ka sorkar Assam ka wan thung be-aiñ ïa kane ka shyiap jong ka jaitbynriew. Kita ki kam bah kam san kaba ka HANM la synñiang ïa ka jaitbynriew ha kine ki 12 snem ki ban sa wan. Lada ngam bakla ha u snem 2030, ka jingjyllei ki Karbi madan napoh Motphran, napoh PB, Bimola, ter ter jingïasut haduh katta dei ka jingim nyngkong kaba kyndang nabang. Namar lada ngi phai sha ka mynnor, re ka spah snem mynshuwa, ki khlawait ki jaitbynriew kum u Tyrsing, u Sim Wycliffe bad u Piang Nangbah, ki la lah ban pynlait luid ïa ki jaitbynriew da kaba ïaleh pyrshah ïa ki dohrieh ka sorkar British ka por. Lada tang u Sim Wycliffe, tang u Tyrsing, tang u Piang Nangbah ki lah ban leh pyrshah ïa ka sorkar phareng, balei kein ma ngi katkum kum ki jaitbynriew ngim lah ïa utu u Kharmotor u nongri ba wan ban buhai shnong ha ka jaka puta ha khyndew shyiap ka jaitbynriew? Kat ki jaitbynriew ngim lah ban dawa ïa ka LP kaba long ka aiñ kaba khlaiñ kaban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew, kaban ïada ïa ka pateng pakit, lane kaban ïada ïa ka ban sakha ïa ki khun kti jong ngi. Nga sngew ban ong ba kum ki shipai jong ka seng ngi dei ban bud kynjat ïa kaba ki khlawait ki jaitbynriew ki la lam lynti. Bad kawei na ka ong, wat la u Tyrsing u shu, wat la u Sim Wycliffe u shu, hynrei ïa ka lyngkor khia u la ïeh sha nga. Ong naduh ba nga dang khleh skul ar klas 1, nga ïohsngew ka jaitbynriew ka la beh dkhar ka Shillong. Hynrei kaba lyngngoh ha nga mynta ka long balei ka tang beh ka long dkhar. Nga ong ïoh lehse ma ngi ki sngewthuh lehse ngi ap beh da ka ktien hynrei ha khmat jong u paidbah, ha khmat jong u Presbyterian hynrei lehse shi jingmut, ngi pan pisa noh. Sa pynlong ïa u dkhar ban shlur, ban wan ha ka jingmut. Ngi la sngewthuh, ngi la misuse ïa ka jaitbynriew, ngi la misuse ïa ka seng lajong, ïa ka seng balang. Ngi ju ri tren. Lada ngim dei ba ngi leh kumta balei kein? Kat nangne ki sngi, kat nangne ki snem, kat nangne ki bnai, u dkhar mynta u dang jlei na ka por sha ka por. Ka dei ka jingbym ïeit hok jong ngi ïa ka jaitbynriew. Plus ka jingbym rung por jong ngi jong ki party politician. Ki klet ïa ka jaitbynriew. Ki klet ïa kaei kaba jia ha ka vote, hynrei ki pyrkhat tang ka jingmyntoi jong 5 snem. Ngi pyrkhat, ngi sngewthuh ïa ka jingeh ka jaitbynriew kaba la mad ha kine ki 40 snem tam naduh ki la ïoh jong ka state. Te sa ïa mutdur sa ïa pyrkhat sa ïa ba ïa ka kam ka jaitbynriew. Ngim dei ban ong ka jaitbynriew tang ka nam hynrei nga kwah ka HANM hi ka kwah ban leh, ngim pyni ka kam ban ïeit. Ïa kane ka EC kaba thymmai, kaban sa kit, kaban sa bah ïa ka lyngkor ka khia jong ka ri ka jaitbynriew. Sngewbha pynbud ïa ki ri. Ngi ki khun dap shynrang ka ri, ngin trei shitom, ngin trei shitem da ka mynsiem kaba khia, mynsiem ba sngewrit, da ka mynsiem jingkitram bad da ka jingtip briew tip Blei. Ngi kular skhem ban shakri hok. Ïa ka jaitbynriew. Khlem kren dien. Lyngba ka seng HANM. Bad ngi la smai ruh naduh mynta ka sngi da ka jingshlur, ka jingshemphang bad mynsiem ïeit hok ïa la ka ri. Khnang ba ngin lah ban law noh ïa ki soh khyrdop ba la teh la thung ïa ka ri kaba ïeit. Ai ba U Blei Trai Kynrad ba na jrong un don ryngkat bad sumar ïa ngi ha ki por baroh. Kumta ngin long ki atiar ba khlaiñ bad ki paidbah ba skhem jong ka jaitbynriew na ka bynta ban ïada ïa u pud u sam, ka riti ka dustur bad ka jinglong ka kyrpang, lane kata ka identity jong ka jaitbynriew.